MLA berem jong karam rajer ngam konstituensi ubak KP Pangnyang. Ula penrem juri ke jingkren jong Nandita Das MLA Naboko Kamrub Assam. Kebala Kamru bagi babun kisnong ke Thain Langpi ki haba Assam. Habakran hai kinong thok khubor ubak KP Pangnyang. Kabai debet ke jingkam jong Nandita Das baka Assam kan yaj baik ke jing tumu banbu ya ketempulet dah umoli. Ubak Pangnyang ulong balada mi biang ke jingja ke basngosi kumbala jah sunam arjar sipo. Ke MLA Naboko ke haban shemi ke jingkit kli. Bangi ke MLA Boko Assam ke bakawan halampi menegasi. Ia kini ke statement jongka nga kandem nga penrem namar bakup ke MLA habakawan banken hakate ke si ya kata ke benta hayo lampi nga ong bakani ke ke provocative statement. Ke jingkren ke bapen shit dan ke bapen bitar ke pa. Nalor kata bawan berbena beri ke ajakan ke Assam ke lampi ka kerencai ru ba ya kajing tung banbu ya ka ketempulit ha umali ka baladon kajing yakhi mentala palat citayo huriura ka ong badai ban pintre kampai namar ba kadai caka cok Assam ya kani kalong ke ba mla ban priang ni condemn ya kani ke male jong Assam ba nalaru ban pensisha ba kajing kren jong ka kalong ka ba khnorim kalong kumni banadu bangiyo ka jelam megalaya ni don khan artli ki jaka ya kajia Wede Islenter purusam juga mereka Assam. Kau ini kita kadai ke Langpi sektor. Mo. Te ia kene hi nak artli ki bosan kar. Kila penbena syagran bagadai ke Jakarta badon cingye kaja. Te kumno kene ke MLA pada ka ong ba menta kan ong bagadai ka Jakarta badon cingye kaja dan ke pelong ke Jakarta juga Assam. Kata ka bumba priang. Ba arpat ringi phai ke jingja ka belajar ka sautrik jong me arjar spo ka bas samut ki brew kila sha sidia ka krit Assam bat armut ki wepat kila sha siat ben saw ya ni ka kam la wanra ke jingkren ka shagdar hapo haki atli ki boso ka meglia wa Assam bat ka e ka ba ngila ban prinsisha ka long ba ka PC Kupon Commission kabasim kum kajing besar terpang dari ban jurip ya kini ke jingja pas mesti halampi yang samara spo ringin pai yang ba kani ka report jong kani ka PC Kupon commission report kala kadau syagda baka daw jong kajing sa seriap jong ki saut bat kharwingut ki ba mansaw kani ka report ka krensai kadar baka kala ong hang ne ba admittedly Langpi is one of the area of dispute concerning Meghalaya and Assam interstate boundary. But kadau jong kajing jaro kadai namara ke disputed area. Te kumno kene ke MLA kala kon ong ba kamdai ke dispute area ne kene ke Jakarta ba. David jong ka Assam. Te kene ka kajing jong ka kalong ba ka kletno ba ya ke kajing ja ba ke ba kene commission kala ai ka basai ha ka state of Meghalaya ba ka state jong ka Assam rude ya kene ka report ka basai ba lada kane ke jingkren ke jongka hapading ke jingkren kan ram kan penmi ya kum ke statement lada mi biang ke jingja kum maja ha sam ahja sho kade ben sim ni ti na kata kadau na kaliang jongi ni grand sakra rengkat bagen ngelam jong betul ke jaga baya katai ka BOP ka baka Assam Police kemurban bu abo umwali kadai ban sange sisendon kumbaki arli ki district commission gal be akran bat ni kenturu ki pai ba jong ka tiga jaka ba kinum dai ban song safety ni kane dai be kinya song suk song san klem da penmi kanono ke jingkul mar kumbaka sarkar kla sim ya ki kli ban ai ki dai ki ba ka tai ke jaka hi kin song suk kin song san kin rep suk kin rem san ba ka dai ke jaka ka jong ki kumbaki la song asa nadu menu kispas sama mentah. Aku beda ibat kejing kedau jong katai ke MLA pangkama bagi ngiwi yang tu ke bakal klan dalam ba. Lapan isya dah kata ke GSI map. Pi kini ke geological survey katam kamdai ka bayang na kebantaban droy ka map jong interstate boundary le ne international boundary. Kini ke pek ya ke soil le ne ki mar kendau ki mauram song ikibar ko kandau ibatai te bar hang chu ko por ya katu ka GSI map ka bapan mi ak sam arjar khandai nakaleng junga man bang nang lok ku MLA haka ar phuwaitrik jong April haka sam arjar khat new
ngilia kren dak ba shai ya kani haka dorbar assembly jo kami kalia bar hadin bangla tai bala kata ka GSI map ka pentikna ne bagadai ka boundary map jo kami kalia bakasa tengidon hangni ka sithi ka ba shai bhana ka revenue department bagi ong shai ba kata ka map kamdei ka map ba pensisa na ka bentaka putusan namar kata kani ke jing ong jumpa kalong kadek ngalam nong kadek disputable information ikibriu namar kat kum ka map ka bangayo bat ka sithi ka ba ai do commissioner jong ka commissioner and secretary jong ka Meghalaya district assembly ka sithi ka bala pha sang ka at tarik brami at khatnyo bangapani ka official map of India of Meghalaya te lingba kani ke jing pan kani ka sithi bat lai na kani ka map bat hang ni hi kala kren shai ba kani kani ka official map jong ka ni ka ya but ia kata hari ini debate apa ke house kena kalian jong ka revenue department ako Dr. Asiladu minister belum deputy chief minister pada efek ya revenue department dia ulah ai kani kama kani kini kama hadu mentah ka pangin state ni kalian kena kata-kata ke jing claim jong kata ke beri kalau ka rim bat ko ma pan kali ko party sagila patai kubor menin ke janmit midon ka urgent meeting jong party hadin mili osngo bodon ke jing siak ba susi apo isyamati apo weni ki khot jong ka KSU laklarasyen na ka bami na kata ke jing pelong ya ke jing lang hantu dan kalian jongi kum ka party ni pau ya ke jing susi ban tip bat ban yosngo ba kibriu hangta menin kasi kisim ya ka ang la jong ka ti radu ban simno ya ka mesin ka bokodor jong perado ki prasna tena kalian ka party menin kasi ni ai ka clear message no kalomba bangi kandem ya kini jingle ba kalong ka be an bat ka ba ki bor jong ka an ki dei ban sim ban pensitong tenge ya kitu ki badan kiti ha kani ka kamna ka ba ar paru ora pening gini kijing ki ke bajur angis ngodai ru ka party ban kerpat ya kini ki sek phalang ma phera pher ko iron ha pening kijing apeng ga ka dum jong ka jat ndre ha pening gini kijing wan gini ki an ki ba pen sayong ya jat ndre wat la kata ni kerpat ni sudai ru ban kerpat ba in pelong ki kijing ki ha ka ta mi on ka democratic norms mo da ka ba ngin long ki ba jai bat ki ba nginom pen yo daw ya ke ki jungi knang ba kita ki ba pe ya ka song suk ka song san ya ka anru mo kinom pen ha ba kanu ka jing pen